Bami ningkong congratulations mo. Te bami ang squad binte mo hatu kani ka results mentau sinem geng haka school ka jong pi but haka jong pin kre ka jong pi mentala shi sinem. Hatu pis ngo bakalong on expected lines but hadu kat nu bapishim ki ka jingira bani pendon kam ya kani ka guidebook. Ku play ya pi kong ya moderator but ya pi barok ki panelis hangni te haka jing sotu hi ka jangata kalong ba haka jing pin kre ka janga ya kani exam nadu pas dang usnam hi ngala ya le pan puli bet na ka kot mo te hapor mi kani ka CMM pa guidebook te kinong hikai kila ong yangi ba kadan kam hoat tang ba ki ong ba omde ban chania teli talan ha katu namar ba kila bandan ru na ka kot te namar kata ngala persang bet bangan puli na kot hi hapor bangan sedang bangan puli ningkong na katu ka guidebook nga haka baningkong ngala dan ka jingkul mar hi nga namar ba kikot ki bangi penan kam menta kila ya pher na ka ba kiwei ki batch pamenchwa ki penan kam te haka tu ka CMM pa guidebook dan ki jingkeli ki ba dan haka kotlem haka kot thamai te kala pen altatian yang haka namar ba ki dan ki jingkeli ki ba kam dan haka book te ngala dan ka jingti ngala de ngam la shu bangan shania telitelan haka te ngala dan jingti ro te ngaya le be bangan puli bet na ka kot hi te hapor ba la pai kan he example te hapor ba ka din kong do ka English ngam sham la poi pat khat ba kin bun ki question ki bangat na ka CM impact ngala dangmet ba kin khamat tang khanjat ba siteng na ka takan de na ka kot hanlei bun na ki bangat bet na ka CM impact te nang tu nga sa dang ban puli bahaya ka CM impact hanlei ka jing ban khle ka janga hi ta bun bet banga puli na ka kot hi long ka jing kre ka jong pi ka long ben na do ba zdang snem ha